ai cũng lấy phi sẽ xin bắt này cái bor bắt là bạn sông này cái bor là bạn sông lấy bạn đem mà bạn sông lấy cũng bao lâu cái Mary đi sông cái Mary cái sông là cái dân sông Jesus bắt cái giết ya cái bà hatam là bảo Jesus u ai cái chuyện gì rồi bạn nghe yang ini mereka buat bagi sông ni kemat cumi beri. Nampak makan ikan kecil kacau belai barang katar kacing duai. Sông hakiki jar kejauh Yesus. Bapak umen si makut ubalong unong hikai orang kecil belai. Uban hikai yang haifi ya kan ikan kecil kacau. Hakan ikan puan kabentana ikan kecil kacau belai. Kabak kum di bangai dan kum di Kristan ni ya akan dikapertai. Pat ke ka jing khot ka jong ublay yang IP kum bang ang mangiput yang Jesu. Sab ngan pen puli na ka tin ka jong ublay ka kum ni. Ti Hebrew nong ka ba khat ar khot ba khat sa kum ni. Tu be brai ya ka jing long su bat ki briu baro. Bat ka jing pen khoi. Klem kata uno ru om yoi ya utrai. Arli benta ki kerenang ni ban be brai ka jing long su bot ka jing yesuk bat ulai. Ni si duai jing duai trai to ma ki ren kang jong i kumba ni ru ni ma ki bale si yo ni. Bon sen ni ma ban ko ngu i ka tin ka jong lai. Nyemla ban ma ko Bible Jesus wong bat iki nong suon ki jong ni haban ma. Bat hang ni ka be brai mo da don ka jing ang nut ka jing terang dik ban be ya ka jing long su bot ka jing yesuk bat ki briu baro bat ini betai ba ar bang akwa ban kham kran bha ka ong ni bat ya ka jing pen khui klem kata uno ru om yoi yo trai ngai fi so thu aba fi yo snow ni tin klem ka jing pen khui ne klem ka jing khui nuno kino mla bani yo play yo try laban long ka jingwan arsin bon kino yo try namar le kim tre ban ya ha ka jing khoi habangi phai ke kitab Exodus kani kala nong ka ba khatwe khot ka ba sau phau san ka ong ni kani ka declare ka ba play ong ni ong mono try bo play ong kum ni nabanga long utrai ubaya lamno yapi nakari Egypt yakaban long ublay jong pi kumta to long pi kibakoy naba ngalong bakoy blay wong in Israel ngalong blay jong pi ubaya lam matao ka jinglong jonga ka jinglong tenrai jonga ka bamla ban compromise blay wong bakoy mut bakoy dan batingit dan bajabo dan spot dia holy God but uni ukot yang i wong kumang lailam ya fi pilabut yang a tulong fi bakoi na manga nalong bakoi pinapai na ka kitab jong Isaiah ng manriu habeneng kani ka jing thupao jong Isaiah sap kani ka kitin tong ng manriu du khot ka ba lai ti wei la perta ha wei pan ulong ubakoi utrai ki pai ka khandau baro ka dap da ka buram ka jongu laisin bakoi mo ka jilong khoi ka jong blay udi ublay ubang ngama hi ngi shakri ubakoi but ukot yang hi bangin long ki bakoi bar nga pan puli fi na basdang ni sti Hebrew ka om baklem ka jingkhoi uno umla ban i yo trai ginam la ban i ga buram ga jong ginam la ban yo ban mat i ga jong ka jong namar la kata ka jing tengit kata ka jabbo na kata ka pop kaya sangi kam tam bagini kisngi mamantangan karen ni ga basisya ki secret sins ki bon ba ni kami i ya kini ki pop ki bapao i la dau breu ya buai ni tai di drops like and lecture k ki pop bare ki bon ki kruin ki babam aduk kata-kata kini kan kita penjenga yang beriu suki no boleh mbang ban duai mbang ban puli Bible mbang ban jeseng letang dal so kwa le namar boleh bakajur ka tu ka jimbam ko tu ban po na ka jing khar ka jong boleh ni ka por na kwa bangin pe na ka shit ka ban penchkem na ka shiti jong Petros
บัดงั้นไอพีกำได้กักตีนจงอะไรได้กักตีนจงอาวันไงก็ได้กักตีนก็จงเลยบัดกันได้กักตีนจงเลยนี่เป็นสตีเฟนกองเปโตรสกองกุมเนี่ยตัวเงินพายได้กักตีนจงเลยสตีเฟนกองก็จะเปโตรสกองน้องเป็นกองก็ต้องเป็นขัดกับขัดสาวดูขัดเยี่ยวกันปุริยากากุมบักลองกุมกี่คนกับจิงกองูกี่บัมเป็นเสรีมริงกัดเอลดีบัดกี่จิงกว่าบรายบัมมินชัวBagata hakata ka jing bam tip jong phi season sedang le dekat kong kum gi khun ka jing ko ngu mut ban bo dio jisu hab ko ngu te yo hab ko ngu ka tien ka jong ban le yo ban num pen seriem I ringkat yal di ban ka ne ka perkai ngai I ni si bon ki pen seriem bon I don I bentai bong le how blame you don le ka bali ka bayong dan citeng kom ki khun ka jing ko ngu ki bam pen seri mila de na kita ki jing kwa brai ba menchua mot kata ka jing im bam menchua dan jong fi ki bala IT ki bala pediang utrai ai ngu blai namar blai ba fila pediang but nanoi fi ka repentance without renounce kam de ka true repentance ka jing kala mot klem ka jing kentai kam de ki jing kala mot bisisa Nama rabang nak kelabut, napan kentai no itu kebang lek mensuan, napan bread no itu berkhoi. Omla ban snow lah. Dengan wan pai itu kinyo kiksut. Bau jisu. Bat hang ni kong kum ki khun ka jing kong ki bam kumno ki bam pensir ringkat ila di bat kita ki jing kwa brai ba mensuwa hakata ka jing bam tip jompi. Haka jing bam tip mar ni sakan oi house im jong ka jing dum rai mentala tip. Siap kong ni rekod. Khazan. Henry kumba uta uba khot ya phi u long uba khu. Mana bakal? Dari bakal tu mana? Dari bakal kan yang? Kan mana? Jisu. Kat mana? Kat try ki try, sim ki sim. Kat try jong ajong fi. Kat mana? Sengap wong kum ni. Dari kumba utau bala kat ya pi ulong ubakoi. Mapi ru. Tolong mapi ru. Ki bakoi ha ka jinglong jing im bara daw taw bakat ngai fi te de ulong bakut ong tu long fi ki bakut ru mde ya ka face in takmat in sum in ta in pungjai ba thamai la khoi em kan ya ka jinglong ka character ka jongi ka bari ka long ka bakut ki jinglong yo ka character jongi ko ka jinglong plus jing im ki combine lang một cái nút cái jing long cái nút cái jing im cái bằng im cái đây ban long cái bạc khuya và được con ban riêu con này kan riêu naba la tho mula ban kala la tho kin riêu tho tu long ki bạc khuya namar manga ngalong bạc khuya nga setiang ba bang apung yang sudah mau try ya rap yo mas pun khuya nabar na siapa ni ka pop sudah siapa ni ka jaklia sudah Jimut je perkat kadi bercerut baman sudah. Atau dong di ban yit di ban pet bahaya di. Parangan penkut ini di kot bongkum ni. Di kot bakan yo. Bada ba pikot ukpa yau tau baklem yo siliang kman. Ubisyar ke bakum ke jingle jong wei pa wei baro. To penlek ye ke porsyong basa jong pi haka jing siap tin. Ublei jong na jong fi ubo bisyar hok. Ngira ban buri mentakat bangimun rekat por ban bisa an pen reveal an pen paulut iki jingle ki jong baro. Tarau seong katin blei tungin pelut ika por song basa jong i hai haka jing siap tin. Laranga mangi ki ba syakri blei baro. Lara mangi ki bang ek ngide kita ki ba siap tin ya blei ngin ri ko ya la ka jong ka jing. Ngin ya ka jing ko. Ngin ko ngu ka tin ka jong blei. Ngin pendem ka tin ka jong blei. Ngin kentai ye ke jabo ngin kentai ye ke pop ngin bread ngin number serie mila di bat kan ka pertai bat kata kalau bau blei an ker khu ye pi an long ri dat lem bat pi ten ba jogan ka por pa ban ye duai ba pi di por ala kare ye fi ban ye thul out try jisu ni ka por ye thul kai ba pi bure ye thul ndai pi thu ha thu jisu Makin jumlah orang dan ipla ki pop ki jong long boleh bahok un map ke banding kong bar baar un pen kui kawan ka baar pen kui ya ki jing bam hok jung baro
Pat kadang-kadang man kasih, day man datang si sinstio, man kasih, man kakleman agak jingin bajo. Tuai. Try yung anak mat jong may kadagapor. Ngayon ko try na marka kadagaktin jong may ko try. Kapag keren yung ilin ba jong kadagapor, bat kadagakleman. Yaro ime try. Pat lang ba jong kadagapor ko try, yarapi. Dipendem, iya tuh kamat jong may ko try. Iki jing siam jong ibaro, ngimlaban buri kamat jong may. Ilaban buri ni meipa, ilaban buri ulang nakalog, ilaban buri nagi paramarjan, ilaban buri nagi paraw. Rayna kamat jom ilaban buri atray. Kaway ngimla may iya ka kumakalo. Yarap ingin ko try bangin ng buri. Rengin niya to, ngin plak kamat jom kanang ba minyaban ma no ikipop ke jom. Ban kam tame, ban pan ko no. Ikipop jom ibaro, dakas nam ka jom. Kanang abangi syakri blay, abangi don hang no, nginum snow rem hakajing jom. Na marbalay, la pla, ban lapan ko no yangi, dakas nam ka jom. Kerku lang ba jom ka puar. Kerku ya baro atray kenat ki baskap ban ka kliman. Pada ban ka puar kerku ini uru dak jing kerku bi jom. Kalau ka jing e jom able ko pa. Jing e jom try jisu. Jing sai bor men sim ko. Kilang rakan la bagi way ka puar. Anda si bam jukur. Amen.